MeghalayaPost.news. Biang. Ka Dorbar Shnong Umshangling ka la hap syndon ban khang dam ïa ka jaka theh ñiut jong ki shnong ba hap hapoh ka sor Nongpoh, kaba dei na ka daw ka jingjur ka jingsma utung ba la shu bret pathar ïa ki jaboh haduh ba u skaiñ u la poi sha ki ïing ki sem bad ki paidbah ki hap ban bam ja ryngkat u skaiñ uba kim lah ban ïada ei ei. Ka Dorbar Shnong Umshangling ka la khang dam syndon ïa katei ka jaka theh ñiut mynta la lai sngi kynthih, ha kaba la buh jingeh ïa ki shnong bad ki ïew ki hat na sor Nongpoh ba kim don shuh ïa ka jaka ban bret ñiut, na ka daw ba ka shnong kam lah shuh ban leit theh ñiut ha katei ka jaka theh ñiut kaba don ha ka shnong Umshangling ha ka thaiñ Nongpoh. Halor katei ka jingeh ki paidbah ba shah ktah na ka jingsma utung, ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka phratri ki shnong hapoh ka Phamrioh Circle lem bad ka Dorbar Shnong Umshangling mynta ka sngi ki la leit ban jurip ïa katei ka jaka theh ñiut bad la lap shisha ba ka jingbret ïa ki jaboh ka la ktah shisha bad ka la mih sa tang ka jingsma utung bad ki skaiñ ba bun jait kiba la boi ba ka rukom bret ñiut kam dei kaba paka, ha kaba la buh jingeh ruh naduh ka koit ka khiah bad ka bam ka dih ki nongshong shnong. Ha kane ka jingleit jurip la ïalam da u chairman ka Synjuk, u Bah Stephen Ksiar, u Rangbah Shnong ka Umshangling, u Bah James Mayong, Secretary Shnong, u Bah Vincent Sohkhwai, ki dkhot ka Synjuk lem bad ki longkmie ki longpa jong ka shnong Umshangling. Ka rai kaba khmat eh ba la shim da ka Synjuk ka Dorbar Shnong Umshangling ka long ban khang dam beit ïa katei ka jaka theh ñiut katba ka sorkar bad ki bor ba dei peit kim pat lah ban pynbiang pura katkum ka jingdawa jong ka shnong bad ki paidbah nongshong shnong. Kane ka jingkhang dam ka shnong ïa katei ka jaka theh ñiut ka la buh jingeh shisha ïa ki shnong kiba hap hapoh ka sor Nongpoh bad wat ïa ki hospital kum ka Bethany Hospital, ka Civil Hospital bad kiwei kiwei ki dukan kiba heh ba kim ïoh shuh ïa ka jaka ban theh ñiut kynthup ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Nongpoh. Nga la dep kren hi ba ong ba hapoh ki tli cha ruh dap tang uni u Maitjong ba wan kumbalang hani kumni, uni dei re ern e su chait su tu woi uba kha pylleng te. Utu. Te ha ka cha ka juh ruh ba da chet mynmiet mynstep ïoh ruh ba bam. Da chet mynsngi ruh mynmiet ïoh ruh ba bam, shisien ba la dei thah ka cha ka juh dap lut u skaiñ. Ho, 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 kumta te da thang ktung ba te nut ri hi ka ktung lei lei ka chet dohkha, chet pylleng, chet ka kynja ujhur ba sma te nut ruh ba chet. Sem lang lut ki, wan lut ki pojing. Te mynmiet ba thiah ruh ba te dap lut ki ha kini sudong sudong kynjer kynjer e ki, kini ki Maitjong kiba kha pylleng kitu. Te tang chu chai mynstep tang pynmeh ding phi kumtu te lang ki ru ru kum ki ngap kumtu long ki. Oh. Kumba phi la ïa tip ha kine ki sngi na ka liang ka Dorbar Shnong ka jong ngi, ngi la pynsangeh ïa ka jingwan theh ñiut hangne hapoh shnong ka jong ngi. Te haduh mynta ka sngi ka la long lai sngi kynthih. Te dei ynda ka Dorbar Shnong ka la shim ïa kane ka sienjam ban khang ban wan theh ñiut. Te ka la don ruh mynnin ka sngi ba na ka liang ki rangbah shnong bapher bapher kiba hap hapoh ka Nongpoh Town ki la wan ban kyrpad ïa ngi ka shnong ban pynlait ïa ki, ban ailad ïa ki ba kin theh ñiut biang sa shisien. Hynrei ngi da kawei ka sur bad da kawei ka jingmut ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Synjuk, ngi la shim ïa ka rai ba ngin ym pynlait da lei lei katba ma ki kim pat lah ban pynurlong ïa kita ki mat jingdawa ki jong ngi. Te ngi la kren shai ïa ki ba da lei lei ruh na ka liang ka Dorbar Shnong ryngkat ka jingdon ka Synjuk ngin ym pynlait ïa ki ban wan theh ñiut. Ka jingkylli kaba ngi kum ka Dorbar Shnong ngi kwah ban buh sha ki bor kiba dei peit lane kiba pynïaid, kiba maintain ïa kane ka solid waste management plan, ba baroh shi katta shaei phi jah. Na ka liang ka jong ngi ngi la ud ngi la nam la bun bun sien ïa ki bor pynïaid. Hynrei ym don ba patiaw, ym don ba sngap ïa kata ka jingïam ka jinglynñiar, ïa kata ka jingsohsat kaba ngi ki nongshong shnong ngi mad. Dei pat mynnin ka sngi ynda ngi la khang ki sa wan mih. Te ngi buh kane ka jingkylli baroh shi katta, balei phi ïa matlah lane phi ïa kyllut, phim ïohsngew ïa kata ka jingdawa ki jong ngi. Tang ar sngi mynnin ngi khang ki la wan ud wan ïam ba ka sor Nongpoh kan sa sma ïutung, ngim don jaka bret. Te pyrkhat ma phi, ma ngi hangne da ki phew snem mynta, kaei kaban jia ïa ngi. Kane ka jingtheh ñiut pathar ka jong ki ka pynkheiñ ruh ïa ka aiñ jong ka NGT. Ha kajuh ka por ka long ka jinglehbeiñ ïa ka mei mariang. Dang ha une u 5 tarik mo ngi tip ba ngi rakhe ïa kata ka World Environment Day. Baroh ka district, baroh kawei ka ri ka rakhe. Hynrei lada ngi peit shane ka mut aïu kata kaba ngin rakhe ïa kata ka World Environment Day. Kam don jingmut. Ka mut ka World Environment Day kin ïa celebrate tang ha ki jaka kiba long sor, ki jaka kiba lait na kino kino kita ki jingshah theh ñiut pathar. Hynrei katba shane pat kita kiba celebrate ïa ka World Environment Day ki pynlong ïa ka dustbin, ki wan bret hangne, ki leh beiñ ïa ka mei mariang, ki leh beiñ ïa ki sim ki doh, ki leh beiñ ïa ki mrad ki mreng. Kata ka dei ka jingkylli kaba ngi kum ka dorbar shnong ngi buh. Ban shu ïathuh ïa phi, dang mynnin janmiet ynda ngi la pynlong ïa ka jingïakhih, ngi la ïoh ïa kata ka shithi ba la sngi nyngkong na ka liang ki bor ba dei peit kin sa wan mih hangne, leh ïa kata ka site visit. Ynda la dep ka site visit, yn sa pynlong pat ïa ka meeting ha DC office conference hall. Kaba pynlyngngoh ïa ngi baroh shi katta, kumba la ong mynne, shaei phi jah. Bad tad haduh ba ngi la pyni ïa ka kam kaba ngi ngim lah shuh ban shah. Tang hapoh shi sngi, shi sngi ruh kam dei ka por, hapoh tang katto katne kynta ki la lah ban pynmih ïa kata ka notification ban wan leh ïa ka spot visit, kumjuh ruh ban khot ïa kata ka meeting. Hynrei kata phew snem ba ngi ud, shaei phi jah? Kane ka jingjah ka jong phi ka pyni shai kata ka jingleh beiñ ka jong phi, ka jingbym suidñiew ka jong phi ha kajuh ka por, ka jingkheiñ sting ka jong phi ïa ngi ka shnong. Phim don re kata ka jingkitkhlieh kaba ma ngi kaei ngi ngat ha kane ka apot kaba ngi ngat. Te na ka liang ka jong ngi, katba ki bor ba dei peit kim pat lah ban pynurlong ïa kita ki jingdawa ki jong ngi, na ka liang ka jong ngi ngi kren shai ba da lei lei ngin ym shah ban theh ñiut, wat lada ngi dei ban shong shah thngan, wat lada ngi dei ban ïap ruh, ngin ïaleh beit haduh ba ngin da poi sha ka thong jong ka jingjop. Kata ka dei ka jingrai jong ka dorbar shnong. Ki jingdawa ki jong ngi, ngi sngew ba ïa mynta ngim pat kwah re ban pynpaw, namar ba ïa kita ki jingdawa ki jong ngi ngin sa buh ha ka miej ha katei ka sngi kaba ki khot ban ïakren. Te lada na ka liang ka jong ki kim lah, te ka mut ngi ngin ïai pyrshah. Nyngkong eh na ka liang ka jong nga kum u chairman jong ki phra tylli ki dorbar shnong, ngi wan hangne ban ai ïa ka jingkyrshan halor ka sienjam kaba ka dorbar shnong Umshangling ka shim ha kaba ïadei bad kane ka jaka theh ñiut mo, ka jingsma jong kane ka jaka ha kane ka shnong Umshangling ka la dei kawei kaba pynduh thiah duh dem ïa ki, kaba pynlyngnga pisa ïa ki, khamtam mynta ha ka por lyiur ka por slap. Phi i katno ka jingjaboh jong kane ka jaka, bad phi ïohi haduh katno u skaiñ u boi ha kane ka jaka. Te na ka liang ka jong ngi kum ka Synjuk ngi wan ban kyrshan pura ïa kane ka sienjam ba ka dorbar shnong ka shim, bad na ka liang ka jong ngi ka Synjuk ruh ngi ïeng ryngkat ryngkat bad ka dorbar shnong ban pyrshah ha kaba ïadei bad kane ka jingwan theh ñiut hangne hapoh shnong Umshangling. Namar ba ngi sngewthuh ka buh jingeh bad ngi sngewthuh ka wanrah ïa ka jingpang jingshitom jong ki nongshong shnong. Namar ba ka lyer kaba mih na kane ka jaka ka leit rung ha ki thliew ïing mo, ha ki kamra shet ja jong ki nongshong shnong ki jong ngi ha kine ki shnong. Te na ka liang ka jong ngi kum ka Synjuk ngi dawa ïa ka sorkar ïa kaba ki la dep ban plie ïa kane ka jaka mo, ban pynkhuid ïa kine ki ñiut lane ban pynbha ïa kine ki ñiut kum ha ka plan ka jong ki kaba ki la don. Hynrei phewse kata ka jingmut ka jong ki kam shym la poi shaei shaei. Haduh kat kine ki sngi na ka liang ka dorbar shnong ka ïaishah, na ka liang ka Synjuk ka ïaishah, ngi dang ïakren hi na ka por sha ka por. Bad ngi kyrpad ruh ïa ka department kaba dei peit ïa kane ka marten hangne ba kin sngewbha ban leh ïa ino. Lym kumta ka Synjuk bad ka dorbar shnong hi kan ïeng pyrshah. Bad katba ngim pat urlong kane ka jingthrang, kane ka jingkwah lane kane ka jingdawa ka jong ngi kum ka Synjuk ba ïa kane ka jaka ngin nang pyrshah beit, ngin ym pat shah ba kin wan ban theh ïa ki ñiut. Namar ba kan buh jingeh mo ïa ka koit ka khiah jong ki nongshong shnong, kan buh jingeh ïa ka imlang ka sahlang. Phi i u skaiñ uba boi haduh katne katne, phi i ngi ïeng hangne ngi hap ban da set ïa ki khmut namar ba ka jingsma utung jong kane ka jaka ka long shibun palat. Te na ka liang ka jong nga bad na ka liang ka Synjuk hi baroh kawei ngi buh ïa ka jingkyrpad ïa ka sorkar ba ka dei ban leh kham kloi ha kaba ïadei bad kane ka jaka theh ñiut hangne. MeghalayaPost.news.